Kaseng Henyo Trap Youth Council HYC kala ong kibahiyeng hasam jong kilanot kibasyasyat yap hamukro nadu usnam arjar arpuar kidangay ab banyo ya kajing bishar hok ha kaba kajing tokit halor kani kajing ja kampat la ban ai ya kajing mi kabas ngohon kumban syupen kin mau bahak arpuar tarik nai wing arjar arpuar hadu henriungut kibrio kabakan thop ya sangut kinong shong shnong but way uhe katanat forest ka Assam kila kelan yam daga jingsha Herkuli haki pulet ka Assam but ki forest guard hakashnong mukro ha West Giant Hills ngi sngo si jor ba what happening ka jingmen jor ban kerpat ban pelong daga jing tokit ka balait luit ka ban kenthop ya katanat Central Bureau of Investigation CBI Henry ka jing tokit kamshim la ai ka jingmi ka basngo hun kata wat hadien laisnem kinthi ong President ke HYC uba Roy Kupar Sinrem lingba ukurwa. Na kalyang ke HYC kalakin tu ya ka Sorkar Meghalaya bat Assam ban pelong ya ka jing tokit ka basyay bat balait luit halor ni ka jingja bat ban penpau pa iba ya ka jinglap klam dapen slam shu. Ni khot ya ka Sorkar Meghalaya bakan shimardori ke senjam kanang man penthi kena baka jing tokit kan long ka bapura bat bagi riu beman ki badan keti hakan ka kampen triam kin syak pengat mardor haki kendon an ong uba senrem ka seng ka kenturu ya ki ar sorkar ban pengat kendon persya ya ki tu ki badan keti hakate ka kampen yap brio bat ban shim ya ki senjam ban penbet ya ki kam ya ka japut hapadeng kini ki ar jela da kalenti ka basuk basan kenang ban khanglat ya kum kini ki jingja basngosi hadin habun ka HYC ka penpau biang ya ka jingyang etli bat kinong shong shnong ka mukro bat ban ko jingmut ha ka jingale ban penyo ya ka hok da ka bakhot ya kinong yalam bat ki bor badekmi ban penstat bat penyo ya ka jingbishar hok kenang ban penthi kena ba ka jing IT jong kilanot ya la ka jing im kanam long ka bale no ai